The Rewar Mingi local Darbar, led by President M. Langkhongai, held a meeting with authorities of the NHIDCL in Shillong on the 17th of January 2024. The purpose was to highlight the deteriorating condition of the Shillong-Dawki road with pending repair works causing inconvenience to travellers. President M. Langkhongai stated that the NHIDCL has been given a 20-day deadline to initiate the necessary repairs. Otherwise, the Federation will file a public interest litigation or PIL at the Meghalaya High Court. Additionally, members of the Federation criticized MLA Prestun Tensong for neglecting the people's welfare, demanding his resignation due to unfulfilled promises. Nakaliang ka Federation of Rewar Mingi local Darbar ringkat bat kini kikenhun seng malang kibangi la ya thau ya ka joint action committee ha kini ka tayo ko paladap tingil awan menem step ban ra plakat akhmat office jongka NHIDCL menta kasngi kumba pilai baga jingwan ke jongi ban ra plakat da ka bejajai kalong kum kadak kashin ban penpau sya ka sarkar jela bat sya kini ka company namar ke jingtrei ya ka surok Shillong-Dawki kam tame na penusla syarum terter syadu sya umsim kalalong ka ba dang syupet hilawan dan jongi khmat ka bangi mi hapsyu bagadai ka surok tingi na kalyang ka jongi ngilawan menem step ban ra plakat te hadin bengi ra plakat kila khot ban yakren bat ngi kinong yalam hapo kani ka office ban yakendu ya u nong yalam lani u he jong kani ka NHIDCL tingi la yakren ha babun kilyang ngila yathir tingi la yakren ru ba kajingwan kajongi da kajing sokhelang barok khot kinong sensyar sinong hakani ka thain riwan jongga penusla barok away ringkat bat kini ki association tourist bat ki nong nya kali nang thi na po ka thain kajongi da ka ba niwan da kaju kasur da kaju ka nongrem ban dawa na ka state government bat dawa na kani ka company national highway in kani ka NHIDCL bagadai ban le no mardor kani ka surok ngamtip ki kular sisana ki kular kai na markat ki bakawan na gi seng bhalang na kini kini kenhon ki kular bet ban le ye kani ka surok henrai kani kadai ka jing kular ka jungki hakmat jungi kirang ba tingi ki di kiri rang ba ki bawan na poka thain riwat kirang ba sinong ki sordar sinong nangta ki seng bhalang nangta ki tourist association nang thina po ka thain riwar jungi ngiwan menta da ka jingkit khle ya la ka jong ka dong ka thain ngiwan da ka jing sukhya ndai bawan hang ne ban pen idur ban yakran media ndai ngiwan da ka jing sukhya namar phindalai dalade ka surok purusla watang banyat da ki kulai ronga tharai umtre banyat ya kani ka surok maga jing sdiok shaba polat kani ka surok ngi iba kani kadai namar ngi iba ka surok hi kadai butlum jong ka yok ka kot tingi pen pawru hang ni ha ka bakhado lada MLA badan burom jongi ibadai ru I deputy chief minister hakaju ko por ibalong ru ibapai ya kasurok lada idon sisya ka mesim ka jingkit khya ya la ka jong ka than ngakular ban ong ba ide ban her syuki lada umla ban pendep ya kani kasurok hakini ki benai pada hakini ki tayog ban wan kan rai mentah hingi larai banginom sengap syu ya kata ka jing pename lada phimlei ai hapok arpos ni ngim ban se ban kiu Meghalaya High Court da ka bangi ujor no da ka PIL tangka tangi